Ka Kong Riplenda Khmah, ka kurim jong u Bah Roning Nongkynrih uba la shah siat ïap ha ki shipai BSF ha ka miet jong ka 5 tarik u Jymmang 2023, ka la ong ba ka longïing jong ka hi ka dei kaba duk kaba jynjar, bad ka jingkhlad u kurim ka la nang kynton shuh shuh ïa ka jingsohsat ha ka. Ka la ïathuh ba ka don arngut ki khun kiba dang rit, lem bad ki bahaïing kiba don hapdeng ka jingshitom, kiba ap bam na u kpa ki khun jong ka. Ka seng kur khun ka Khmah Lyngdoh Mawphlang ka la leit ban sngewlem sha kane ka longïing ha Jalenteng, Raid Nongkynrih, bad kyntu ruh ïa ki para kur ban ïasnoh kti ban ïarap ïa kane ka longïing. Jingim jong nga te long ba kpa khun don shuh te mano kin bsa ïa nga, mano kin aiti ïa nga, ngan bylla shano te khun ding rin, kmie ruh nang ei de, hynmen ruh nang ei de. Te nga shu im lade tang marwei te met shano te. Ngan ïoh bam lano, ngan ïoh dih lano. Arngut. Shynrang suda. Ne ba rit dei 4 bnai. Ne ba heh shi dap 4 snem shi nai hynñiew. Tang leit bylla shano kin khun ding rin. Te man ka sngi leit pyndap pli, leit bylla, shi leit bylla pli tang tia ban ïa im, ban ïa pyndap ha ïing. Te mano ngam poi pyrkhat shu wan da ka jingsngewsih mynsiem jong nga. Ba don kpa khun te shu ïa bylla hi man ka sngi. Leit bylla pli katba ïa bam katba ïoh ïa te. Mynta pat don shu da ma ngi te mano kin ai bam ïa nga. Ka dei. Ta, khublei shibun.